Resin nga ai kublai fi barok ki man ki para ki ki jonga ki baju sotanat ban pek ki baju so ki baju kersian ding ba ka jing comment ki jong fi ding ba ka jing duai ki jong fi yang ni ke channel ka jongi lenti benang way to heaven ngai skam ba ublai ka jing sup nang yo mat kur ku do ya ka ji im ki jong fi ya ka jing lenti ki jong fi kham tam akum kini ki ski menta ngakwa ban kuntu na kapna ka im ka jongi menamar ba stang ka tu ka ni thli kiski ngin sayo pryang ya ka ni ka jing jit iki nongmi khmat ki jongi tinga kwa ban ong ha ka ni ka por ta sya ba ka tu ka si kan wan ngakwa ban ong tu husial bato wat pesrim ringkat jala de bat ka ni ka perthai wadam ya khle lang bat ka ni ka perthai wadam ya khle lang bat ki ai bro ki jong ka ni ka perthai nama teng teng pi ba ngi teng teng ha ka jing long breu ka jongi ni teng teng nya saka ni kam perthai ru nya mare ha ka jing sobha ka jongki ba saka kam jong ublai ru ni mare te wat ai bagin long kum ta ne namar ba ublai kwa yang aba de pi bagin be saka perthai ne bagin be ni shakira ki jing sobha jong perthai de ublai kwa yang ai pi bagin long ki bak pen kerpang mo ila dia nakap ta ka puram ka jong